Shubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Ketenat Kampo Ying ke Sarkar Jela ubah Lakmen Remboy hendak kesni habai keren mat kinong to kubor ha office trekam jong halor ke jingmi jong kawai ke kendun temai kabalatip kerteng kum kalawai ba pernai ulaong ba ketenat bulit kan sasyim ya kisin jam ki babiang bat bantokit habai dei bat kani ke kendun Ula ongru ba kano ka kam ka badon jingtmu ban pentut ya ke syong suk syong san kadai ka kamram jong sorkar ban yada. Ula benrap dah ka ba ong ba ketenat pulit kan syem ya kilat kilenti ban pej benia habai dei bat kani. Ngam don e ban ong halap kani dai nakalang jong ka pulit department kano ka threat nak menta ka ban bridge ya ka security jong ka state ki ka state government ki police ki pej marita. Kato ka government ka sumna magadi ka threat la kami kumini ka konhon na mar baki kam baki bodon na kani ka konhon ki dei kita ki beralung educated ki me so ki bro kumni mtai hado kan no long serious government bakan pek Ngingim kishim ya kano ka kam ba dei educated no uneducated dei kishim ba kano ka kam ka ba don jing tumu hi ban pen ban pentut ya ka syong sai hapo kastir kijongi isim ba kadega kamram jong ka sarkar ba kan sim ya kilat kilenti ba nginyada ya pai nong ka pulit department kalale ya ke bade kade bande na ko ka por ko ka por bat ki ke ba ki mesher ba kan sim kam de bangan ong kutang ta ndre kila sim ya ke kade bande kilat Habai dei bat kejingnya keren yasuk bat kaseng HNLC nagleng uba rembui ulaong bak sorkar kala IT uba PS dekar banyat chakmat bat ukermen bakani kejingnya keren kan poi hadu kabakut. Terus ha uba PS dekar ba penjak yang nak kam chakmat te nakata kadaw kalong nagleng ka sorkar ngim kwa ban ho ya kanong no pressure ngim kwa hi baka katong jingi kalong ba ka ne ka jingi keren kan poi ha kabakut.